Paralok nongri Bhoi, phi thait ban leit Shillong ba phi sngew jngai bad thait ka dheng kali bad sngew lutphut ka leit Shillong tang na ka bynta ban shna mobile? Wan ha Ïa Service Center ha Nongpoh Town Shopping Complex, ha ka kamra kaba 259, ka service center kaba phi lah ban ai jingshaniah. Ka jingshakri kaba pura na ka Xiaomi, Realme, Poco, OnePlus, Nothing, Lava bad kiwei kiwei. Kum kawei na ki jinglum lang ïa ki para shnong para thaw ban don ka jingïatylli bad ruh ban kyntu ban pynlut ïa ka por ha kaban shim bynta ha ka jingïalehkai, ka Mawroh Sports and Cultural Club, hadien ka jingpynlong ïa ka jingpynïalehkai futsal ha madan futsal kaba don hapoh kane ka shnong, mynta ka janmiet ka la pynkut noh ïa kane ka lympung ïalehkai futsal kaba la ai kyrteng kum ka Inter Dong, ha kaba ki dong bapher bapher jong ka shnong ki la wan ban ïashim bynta, kaba ki nongïalehkai ki kynthup ïa ki samla bad kiba la kham san na ki dong bapher bapher jong ka shnong Mawroh. Ka jingïalehkai final ka la long kaba shongshit bha, ha kaba ki artylli ki dong kiba la poi ha ka jingïakhun final ki kynthup ïa ka dong Mawspeng bad ka dong Lumthuri. Bad ha kaba kut jong ka jingïalehkai, ka Lumthuri ka la shah pynrem noh bad ka Mawspeng ka la long ka nongjop. Kum ka jingïashim bynta lang, ha kane ka janmiet ka Kong Rona Khymdeit kaba dei ka MDC jong ka Nongpoh Constituency ka la leit ban sakhi lang ïa kane ka lympung, ha kaba ka la ai ïa ka jingïaroh ïa ka Sports Club jong ka shnong Mawroh kaba la sngewdei ban pynlong ïa kaba kum kane ka lympung, namar ka long kum ka jingkhot bad wer ki paidbah shnong ban long kiba ïatylli bad ïashim bynta ha ka jingïalehkai. Nalor ka Kong Rona Khymdeit kum ka kongsan, ha kane ka sngi la ïadon lang ruh ki nongkitkam shnong ka shnong Mawroh, ki nongkitkam jong ka Sports Club, kynthup de ïa u Babu Cyril Nongrum, ka Kong Michel Marngar, u Bah Carmelo Rymbai, u Bah Charles Wahlang, lem bad kiwei kiwei. Te nga ïohi tang kawei ba hangne kam da dei eh ka jingjop ka jingrem, hynrei ka pyni pat ïa kata ka team spirit lane ka teamwork kaba don na ki arliang team kiba phi la pyrshang na ka liang ka jong phi. Bad kaba nga sngewtynnat eh ïa kane ka jingïalehkai mynta ka sngi, nga dang kylli na i Charles, i ong ka tournament aïu kane, i ong ym don kyrteng kong. Hynrei ka shu dei beit tang ka tournament ban ïoh ban ïashim bynta lang. Te nga sngew ban congratulate ïa ka Mawroh Sport Club kaba la ailad ïa ki khun samla jong ngi, bad lada ngam bakla bad rangbah bad samla phi la ïa ïoh bynta lang ban ïashim hangne, ha kaba na ka liang jong ka executive committee mo, ki nongkitkam jong ka dorbar shnong ruh ki form la ka jong ka team ban ïa ïoh bynta lang, tang ba nga tharai ki la ïarem. Te nga ai khublei lang ïa baroh ki team, nga sngew ba phi don haduh hynñiew tylli ki team kiba ïashim bynta ha kane ka tournament. Te nga ai khublei lang ïa kita baroh kiba la ïashim bynta, kaba mut ba kam da dei eh ban ong ba ngin jop ne ngin rem. Hynrei namar ba la organize da ka, kane ka jingïashim bynta ka jong phi hangne ka pyni ïa ka mynsiem jong ka jingïatreilang, kaba pyni ïa ka mynsiem jong ka jingtylli hapoh ka shnong ka thaw ka jong phi. Kane eh ka dei kaba donkam. Bad nangne shakhmat nga tharai ka dei ruh ka aïom kaba kin sa don bun ki tournament, kin don bun kita ki week kiba ngin don. Te ngan ym bakla ban ong ba ka Mawroh hi ka dei kawei ka shnong kaba shongshit, kaba ailad ïa ki khun samla ki jong ngi, lada ka dei ha ki sports, lada dei ha kiwei kiwei ki activities, la ka dei ha ka singing, ka dancing, bad kiwei kiwei pat. Nga ju ïoh ban ïashim bynta bad phi na ka por sha ka por ha ki youth week ki jong phi, ha ki program kiba pher bapher. Bad kaei kaba nga sakhi na ka por sha ka por kaba ngam lah khlem da ai ka jingïaroh, bad kata ka dei ka jingïatylli bad ka jingïalong kawei ka jong phi. Nga ïohi ka jinglong jong phi kum shi para, ym dei kum shi shnong shi thaw, hynrei nga ïohi ka dur ka dar kaba phi i long kum shi para haba phi don ïa kino kino ki activities kiba don hapoh jong ka shnong ka thaw. Te kane ka dei kaba pynitynnad eh ïa ka jinglong jong ka shnong Mawroh. Nga ai ka burom ïa ka dorbar shnong, ïa ki khun samla, ki longkmie kiba ïatrei ryngkat ryngkat na ka bynta ka bit ka biang, na ka bynta ka jingbha jong ka imlang ka sahlang. Khamtam lei lei kane ka juk kaba mynta lada ngim don ka jingïatreilang, la ker sawdong, la ker tawiar ïa ki khun samla ki jong ngi, lada dei ki khun shynrang lane ki khun kynthei, da ki jingsniew kiba har rukom. Hynrei nga ngeit skhem ka jingïatylli, ka jinglong kawei, ka jingïasnoh kti ryngkat ryngkat kan ïada, ngin ïaleh ban ïakhun tyngeh ban ïada ïa ki khun samla ki jong ngi na kine ki jingsniew kiba har rukom. Bad ka prize kaba khadduh duh kaba baroh.